Bah George B Lyngdoh, u MLA ka All India Trinamool Congress na Umroi, bad u nongïalam ka liang pyrshah ha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya u la ong, ka jingsynjor ka jingkieng dwar ksuid kan wanrah jingma sa ïa ka jingkieng umïam. U la ong ruh ba ïa mynta namar ba kin ym shah shuh ban ïaid ïa ki kali ba palat 20 ton na jingkieng dwar ksuid, kumta kin sangeh ïa ki trok ban ïaid lyngba ka jingkieng umïam kaba la don lypa ha ka jingsynjor. Ki trok ngi hap ban ñiad noh sha jingkieng dam. Nangta ka jingkieng jong ka dam ruh ka la synjor lypa. Na ka liang ka High Court ruh ka la buh order, na ka liang ka State Government ruh ka la pynteh lakam. Te kumba long mynta, baroh artylli ki jingkieng kine. Mo, kawei ka jingkieng dam, ka jingkieng dwar ksuid kine ka la synjor kaba la bun bun snem ngi la ong ïa ka sorkar mynta la 3 snem 4 snem ngi la ong ba phi dei ban leh ei. Naduh ka surok kaba thymmai kaban wan na Shillong sha Shillong Bypass, katu dei ma nga la kren mynta la 4 snem, hynrei katu ruh khlem poi shisha ei. Te mynta kane ka jingkieng dwar ksuid ka la jia kumne. Te mynta ngi la nang buh jingma shuh shuh ïa ka jingkieng dam. Te ka nang shem jingeh, ym dei tang ïa ka marbam mardih, ym dei kiba leit ba wan. Wat ha Shillong ruh nga tharai kan sa bun bah ka jingdheng kali. Mo na ka daw ba ka jingbym pynkhreh lypa jong ka sorkar jylla ïa kine kiei kiei. U la kynnoh ba ka jingkieng kan sa tor stet na ka daw ka jingïaid ki kali kiba khia bad kit palat pud na kaba la buh da ka National Highway Authority of India, NHAI, bad bun tylli ki jingkieng kiba la tor ha ka jylla hi baroh kawei. Phi, kane ka jingkieng kaba dei naduh 2004, namar ka don ruh ka surok jong ka NEC mynshuwa, ha u 2004, kane ka jingkieng ka la wan naduh ki snem, ki snem ban pyndep. Te naduh 2004 ter ter, sdang ban pyndonkam ïa kane, te ka National Highway ha shuwa ba kan pyndonkam ïa kane ka jingkieng ruh, ka la da test, ka la da peit ba ka jingkieng ka dang biang ha ka por ba ka wan ka Shillong Bypass. Te ka hato ka por kam pat don kano kano ka jingthut ïa ka jingkieng dwar ksuid. Hynrei ha kine ki khyndiat snem kynsan ka sdang ban tor stet kane ka jingkieng na ka daw jong ka overload. La kit khia palat ïa ka pud ba la buh da ka sorkar. Pyrkhat ma phi, kawei ka trok ka dei ban kit tang 12 ton. Mo, kata dei ka norm jong kane ka bynta kaba ka National Highway ka buh. Mynta kajuh ka trok ba dei ban kit 12 ton, ka kit 30 ton. Te hangta ka la nang ban ïa ka surok. Te ki don ki trok ba la buh ban kit 24 ton. Kito ki kit 30, 40. Ki don ki trok ba ngi lap ba kine ki dumper kine kitei, ki kit haduh 50, 60 metric ton ïa une u mawshun. Te na kata ka daw phi, kine ki trok lei kiba ngi i, ki la pynheh shuh shuh ïa ka rynïeng jong ka body ka jong ki, jong ka met jong ki. Ban ïoh thep tynñian shuh shuh ïa ki mar. Te hangto te ki surok ruh kim shan, ki jingkieng ruh kim shan, kin shan shano? Bad ym dei tang, phi la ïohi ba kam dei tang jong ka dwar ksuid kaba synjor mynta. Ha kylleng kylleng jong ka jylla, bun kine ki surok la synjor, khamtam jong Shillong, kine ki National Highway. Baroh khoit ki la jot lut. Na ka daw ka jingaimon palat jong ka sorkar, bad ngam tip kaei kaba don sha lyndet ba kim, na ka liang jong ka Transport Department kim peit ïa kine kiei kiei hapdeng ba ngi, ki jingeh kiba bun ba ki paidbah ki mad, ka jingjot jong ki surok, jong ki jingkieng, bad khamtam eh bun bah ka pisa ruh kaba lait noh nangne, namar kaba dei ban siew ïa ka bai shalan ki siew tang ka dor ba la buh ka sorkar. Hynrei ka jingkit pat ka la long palat. U la ong, nalor kane kan wanrah ruh ïa ka jingdheng kali kaba jur ha nongbah Shillong nalor ka jingsynjor kine ki jingkieng, bad kan ktah ruh wat ïa ka dor ki marbam mardih. Naduh ba nyngkong hi ba ngi ong, kawei ka long ba lada phim peit thikna ïa kane, phim ai lypa kawei ka surok nangne na Shillong Bypass sha Shillong, kan sa wanrah ka jingpyndheng kali kaba jur. Kata ba nyngkong, lada ki trok kim long shuh ban ïaid na ka jingkieng dam lane na ka jingkieng dwar ksuid. Kata ngi la dep kren lypa ïa ka sorkar jylla. Te hynrei lada kim sngap pdeng ngi ruh, mo, ka kamram jong ngi kum ka liang pyrshah bad khamtam kum u nongmihkhmat na ka Umroi constituency ba la ïohi ïa kane ka jingkieng artylli ba hap hapoh constituency jong nga. Nga la dep kren la bunsien ïa kane ruh, hynrei lada kim pynsngap de, mynta nga tharai ka jingkitkhlieh ka long ha ki. Lada ka dheng kali lane ka kiew ka marbam, ngi ki nongrep ngi shah khñiot ne, mynta kane ka jingkitkhlieh jong sorkar jylla.